Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. Ka Khasi Students Union Kynshi Circle, ha ryngkat ka jingisnoh kti lang jong ki sordar shnong kiba hap hapoh ka Kynshi pyllun bad kynthup ruh ïa ki dkhot jong ka KSU Mawthad Raishan Circle bad ka KSU Mairang Circle, lem bad ki riew paidbah ha ka 28 tarik u Rymphang 2021, ha ka por kumba 6:30 janmiet, ki la pynlong ïa ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba shisnem jong u Lorshai Hynñiewta, uba long uwei na ki dkhot ba shitrhem jong ka Khasi Students Union, uba la shah pynïap ha ki bar jylla ha u bnai Rymphang jong u snem 2020. Ha kane ka jingkynmaw burom ïa une u dkhot jong ka seng kaba la long ha Kynshi Bangla, la pynlong da ka jingthang mombati bad ka jingsngap jar kaba 5 minit, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem aiti lut jong une u dkhot ka seng uba la phah ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki issue kiba ka seng ka la mih shakhmat ban pynsngew sha ki tyndong shkor jong ka sorkar jylla. Ngi sngew ban ai ka jingïaroh ïa ki nongïalam jong ka KSU. Hooid, naduh i Bah Bol Lyngdoh, iba la shah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan ïathuh ïa phi, ki nongïalam jong ka KSU ki mih na uwei sha uwei, hynrei ka KSU hi ka ïeng ha kajuh ka nongrim. Kata ka mut ban ïaleh na ki daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. 42 tylli ki snem ka KSU ka la ïaid lynti. Ngin ym kynran dien ïa kawei ruh ka issue ïa kaba ngi dang ïaleh. Hooid, bun teng teng ki briew ki ju sngewthuh bakla. Ha kato ka por ha u 2013, ïa kaba ka KSU ka ïakhun na ka bynta ban ïoh ïa ka ILP, lane ban dawa ban pynïoh ïa ka ILP. Bun kiba wan ban pynsngewthuh bakla ba KSU hana ka la sangeh lane kam ïakhun shuh ïa ka ILP. Hynrei to tip ba haduh kane ka khyllipmat hi ka KSU ka dang ïeng ha kajuh ka nongrim, kata ban dawa ba na ka sorkar kmie ba lada long ha kano kano ka rukom ba ka dei ban pyntreikam ïa ka ILP. Hooid, na ka liang jong nga ngam don shibun ban kren, hynrei nga kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem jong i Bah Lorshai. Wat la ka jingduh noh jong i, jong ki, ïa u rishot jong ka longïing, ïa u rishot bah jong ka ïing, u ban bsa, u ban pah, u ban pynkhiang skul ïa ki jong ki khun ki kti. Hynrei tang shi tang por la shah shim jyndat noh ha ki jaitbynriew, ki riew thrang snam, ki bym dei na ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ngi buh ka jingduwai ba U Blei Trai Kynrad un don lem don ryngkat bad ka ïing ka jong i, un don lem don ryngkat bad ki khun ki jong i, khamtam bad i lok, ïa kaba u dang ai bor ha i, ïa kaba i dang lah ban kyrshan ïa la ki jong ki khun, ha kaba i nang lah ban bteng, ban phah, ban bteng ha ka jingpule ka jong i. Te ha kane ka por kaba mynta nga ngeit skhem ba shibun ki dkhot jong ka KSU kiba don hangne bad ki bym don hangne, namar hooid na ka liang ka jong ngi ha kum ha kane ka sngi mynne ngi la jied briew ïa kaba ki don kiba leit shaduh shatei sha i Chanmati, na ka bynta ban kynmaw burom ha kane ka lyngkhuh sngi ïap ka jong i kaba shisnem. Te na ka liang jong nga ngam don shibun ban kren. Hynrei tang kine ki ktien kiba khyndiat, nga ngeit ba U Blei un don lem don ryngkat khamtam ïa ka Kynshi Circle lyngba jong phi. Phi la kynmaw ïa kane ka sngi, hooid, ïa kaba ngim shym la ïoh ïa kaban leit haduh katei ka jaka. Hynrei ngi ngeit skhem ba ka jingkynmaw ka jong ngi ha kane ka jaka ruh ka long kumjuh. U Blei, ka jingsuk un don lem don ryngkat bad ka ïing jong i, bad un don lem ryngkat ruh bad ka KSU hi baroh kawei, bad kumjuh ïa ki dkhot jong ki seng bhalang kiba pher bapher kiba ïeng ha kajuh ka nongrim ban ïaleh ïa ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Mait shaphrang, khlur ka ri, im slem ka jaitbynriew, Hynñiewtrep, im slem ka KSU hi baroh kawei. Hooid, kiwei ki lah ban ong, balei ngi kynmaw ïa u Lurshai? Balei pat ngi kynmaw ïa kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, haba ki shah lehbeiñ ha kane ka khyndew ka shyiap jong ka ri ka jong ngi? Hato kam dei hok ïa ngi ban kynmaw ïa i Bah Lurshai, iba la aiti la ka jong ka jingim tang na ka bynta ba ngin ïoh ïa kawei na ki mat kiba khraw kiban ïada ïa ngi, bad kata ka dei ka Inner Line Permit. Lada ngi kum ka jaitbynriew ngim don ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ngi, sa kaei pat kaba ngi ngin ïada? Ynda hadien lehse lada ka sorkar ka ai ïa ngi ka ILP, lada ma ngi ki dorbar shnong, ki syiem, ki daloi, ki hima, ngin ïaleh ban ïada ïa ka jingrung kyrthep jong kiwei pat ki mynder ri sha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Kata kaba mut ka jingïoh ka jong ngi ka aiñ ILP ruh kan long lehnohei. Kiba bun bah ki dorbar shnong, ngi hangne ngi jngai na ka border shaduh sha Langpih, ngi jngai na kiwei kiwei pat ki jaka kiba shong khlieh bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ngi don pat ka mynsiem bad ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ki paradoh ki parasnam ki jong ngi kiba shong ha Langpih, kiba shong ha Block 1, Block 2, bad kiba shong ha ki border, bad kumjuh ruh kita kiba shong ha Shillong. Ki don ki dorbar shnong wat ha Shillong ruh, kiba haduh kine ki sngi kiba mynta ki long pynban ki nongïada ïa kita ki bar jylla. Ki don ki dorbar shnong haduh mynta ym pat lah na ka bynta ban jied da uwei pat u rangbah shnong hadien ba ka term ka jong u ka la kut. Tang na ka daw ba ki ïeit sbai, tang na ka daw ba ki ïeit ïa ki mynder ri. Kata ka long ka jingjia ha ka nongbah Shillong. Ngan ym ïathuh ha kiba kum kine ki jaka, ki jia kiba kum kita, ha kaba ki paradoh ki parasnam ki jong ngi ki ïaleh ban pynrieh ïa kine ki mynder kiban knieh noh ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga sngew ban ong ba ma ngi baroh hapoh jong ka shatri jong ka Kynshi Pyllun, ngi hangne ngim pat don ïa kiwei pat ki bar jylla. Hynrei ka dei pat ïa ngi ban kyrsiew thiah. Namar ynda la kyrsiew thiah, ynda haba la dier ka por kam myntoi shuh. Hynrei nangne shakhmat ngin ïaleh katba lah ba ngin ym pynïajan lane ngin ym wanrah ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin wan khaïi, ba kin wan shong shnong, ba kin ïa shong tnga lane shong lok bad ki kynthei Khasi ki jong ngi. Namar ynda haba ngi la pynsyaid ha kaba khatduh, une u bar jylla un puh beit ïa ngi. Ngi long ka jaitbynriew kaba rit, tang 14 haduh 15 lak duna ngi don. Lada tang kawei ka district na Assam kan wan ban thombor ïa ngi ha ka state ka jong ngi, ha ka ri Khasi ka jong ngi, ka mut ma ngi ngi la jah. Kawei ka district ha Assam ka don da ki klur ka jingdon jong kiwei pat ki jaitbynriew. Ngi hangne tang ha ri Khasi bad Jaiñtia kaba mut ngi don bad haduh ka state baroh kawei 14 haduh 15 lak. Kaba mut ma ngi ngi long ki jaitbynriew kiba rit paid, ngi donkam ban ïada. Bad haba ngi ïada ki don ruh ki nongshun kiba mih na ka ïing ka jong ngi, kiba long ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, kiba ju kynthoh ïa ki seng bhalang. Haba ki ïaleh katba lah na ka bynta ba kin ym ailad ïa kine ki bar jylla ba kin ïoh ban leh trai khlieh, la ka dei ha ka khaïi ka pateng, la ka dei ha kano kano ka kam kaba ki trei. Hynrei ngim dei ban ailad ïa kiwei pat. Lada ki Khasi ki jong ngi ki la nang ban trei ïa ki jingtrei ha ki kam kiba pher bapher. Kata ka dei kaba ngi hap ban kynmaw. Bad nga kyrpad ruh ïa ka Khasi Student Union ba kan ïaleh katba lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Bad kan ïaleh katba lah ban khih ban ksaid. Bad kan ïaleh katba lah ruh na ka bynta ban ïalap ban pynsngewthuh ban pynrung ha uwei pa uwei uba dei u khun jong ka jaitbynriew ka jong ngi ba kin sngewthuh ba ngi dei ki Khasi bad ngi donkam ban ïada ïa ka deiti, ka riti, ka dustur ka jong ngi. Kam pher lada ngi shah beiñ, kam pher lada ngi long ha kano kano ka rukom ruh. Hynrei kynmaw tang kawei ka long ba ngi ngi long ki rangdajied, ki rangkynsai. Ban ïada ïa kine ki hep ki barit ha ka pateng ka ban wan. Ban ïada ïa ki longdien ki jong ngi ki ban nang wan na kawei ka por sha kawei pat.